Ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC Klasakhi kajingwan poi jugi nongtep vote kabakot prapasan point san %, hadian balapelong biang ya kajingan tep vote haki Southerly ki polling station jong ki Artali ki constituency hapo East Giant Hills haka arpo arterik rempang katba kajingdon jong baro ki nongwan tep vote Hakasi Hills Autonomous District Council KHADC kalong 90.9%. Ka election syakisan Pupratali ki District Council Constituency kata mar arp khandai ha KHADC but JHADC kalakut no ha ka arpway trik rempang. Hapo JHADC ka Sumer Constituency kadai ka badon bun tam ki nongwan tap vote kata haduk khandai puai point 10% katba ka Jowai North kadai ka baduna tam kata 9.4%. Katba ka Mascot polling station ka bahab hapo Modemai Nongkro constituency kadai ka balasakhi ka jingwan poi bun ki nong tap vote kata hadu khandai point 1% bat ka bawan duna tam kadai ka khadum polling station ka bahab hapo Saipung Nongkli constituency ka bolong tang 1.5%. Katba katangnup polling station ka bahab hapo Saipung Nongkli constituency ka ba omdan manu bawan tap vote. Ka jingpenlong biang ya katika jingan tap vote ha kiti ki Artali ki constituency ka East Giant Hills kalalong ka bayat bet ya renti hapreng ka jingpen klan ya ki bor pahara. Katba ha KHADC ka Nongspung Sohiong constituency ha East Khasi Hills kalasakhi ka jingdon bun ki nongwan tap vote kata da prapun real point %, katba ka Nongthymmai constituency kadai ka baduna tam da 9.9%. Ka jaka tap vote ka babun tam ki nong tap vote kadai ka mau hapo ka langkar dam light kro kata da khandai pun real point khandai %, katba ka jaka ka baduna tam ki nong tap vote kadai hamadan ting thambasuk room hapo Nongthymmai ka badan 0.9%. Na ki arspa nyopo arngot ki kertong shispa san prangot kenthop ya khat arngot ki kenthei ki baya khun arp khandai tli ki constituency jongka ki HADC but shispa khat sangot kenthop nyongot ki kenthei na ki arp khandai tli ki constituency jongka JHADC. Baro kinong tap vote kindan khat lailak prahajar praspa khat prangot ha baro artli ki KHADC but JHADC kenthop yakin riu lak lai pu hajar lai spa sapun nyongot ki shinrang bat riu lak nyopun riu hajar sau spa riu nyongot ki kenthei. Ka KHADC kadan baro khandai pun riu hajar san spa khat prangot ki nong tap vote na kini sau lak prapwe hajar arspa riu prangot ki shinrang bat san lak khat san hajar arspa sapun nyongot ki kenthei. Ka JHADC ka bakham duna ki nong tap vote bat baro kalong lailak khat hajar lai spa ngot kenthop ya shilak san phuai hajar nyop khandai ngot ki shinrang bat shilak riu phuai hajar arspa arpho ngot ki kenthei. Katba kajingnyo ya ki vote kan long ha ka arpo saw tek rempang.